Shisien pan ngai ngui blay bingi oi kene kalat bingi ban shakri ban pendon brom keteng bkhoj ban bor jong try jungi uji su Chris but nga pdang sapai pi baro kat ki bayo sngo but ki bla ban yi ye kene jing shri jongi ngani kapor but shwa bingi nya chakmat tungi ne penem lam hajing duai kupa ju bamne ngi ai ngo imi pa bi shisien nam ta ki jingur khu ko pa bi mila the hangin jing em gi jungi try spin or try spin me don kat lam ngi try spin kene ki sngi kene ki tayo bla dap ko pa bi happening jungi jing e try spin ki bakir saudong yi try spin kene kapor try spin lamba kene ka maryang try spin lamba knyang jingpang kun ru kun cha just bi en re mila da mila ri mila sumar ngi ko pa bi mem shim e no try spin ngi we pi we ko pa bi ya rap ngi try spin mi la man kham jan shim ko pa bi mi la ban bedang try spin yami ka jim ka jing man ka si try spin mi nom klet ko pa bi yami de mi la ban shakri ben I bor try spin mi la ban im ka jing im ka de shab ka mun jume try spin or try spin to don ka lam ka ni ka jing shkri jungi ko pa bi ka ni ka por to don ka lam try spin do bas dang ka do ba wine or spin don ka bat baro ki nong shimenta ko pa bi ben I bor ki try spin to da ke ris mar ki try spin amba ki ni barong apan akating batyang tam nong pen em jungi Jesus Christ amen ani ka por ngin yo e nong please dang na imis amona lingdo but hadien jo ka tang ngin roi ka jing roi ka ba hundred spotlight na ka bathamai but sun spot proper pra na ka berim shwa bang let show play ha jing duai ngan puli na ka gospel u Matthias kalenong ka ba khat khandai ka de khat ka ba khat lai khat saw khat san but na gospel Lucas kalenong ka ba khat pra ka de khat ka ba punyo ki kintien ki ba ongkum ne o Jisu o gru ye ki khenna onda kumta kila walam ya ki khulung ha u ba unbu ya la ki kti haki bat ba unduai henry kisinran kila sneng ye ki o Jisu te ula ong sha ye ki khulung banwan hanga bat wat khang ye ki naba ya ki ba kum kita long ka hima ki beneng haba u labu te ya la ki kti haki u la let no nangta u te ula ya thu ki e ru ki bum la bat ki brio ki long ki bala bat ublei tongin phai shublei chakiching duai ko Jisu ba e nga aingo shibun e ba mel ai nga kanikalat ban yeng hangni ban bu ka jing duai ka yeng ka bakantang ka jong me nga aingo shibun ye ki jing khu ki ba mela ai yangi baman la kasngi mela don reng kat lang bat ngi mela ke da yangi mela ai ngi ka met ka ba kwat ka ba khya mela penda pen byang me Jisu ba e ku Jisu ba e nga pan bo na me ba men don reng kat lang bat ngi wei pati wei try bangin lat ne ki jing man jo ka ne ka pur theng in lat ne ka jing pin shoi ku Jisu ba is ngau kini ki jingkar par ki jonga ki baret try ba menyerap yangi try na ki jing e jong kan ka perthai bangin yo ka jing pen im na me kudup yangi hagi kti ki badan bor ki jong me Jisu ba e ngapan kini ki baro try ba min kru try ba min don kat try ba ngi wei pati wei sngu ni jing pan i jonga i baret try ba long berit tam try hakmat jong me kini baro ngapan keteng bakhui badan bo tam jong me Jisu belong nong pen em Jisu belong nong sispa kini baro ngapan keteng bakhui badan bo tam jong me Jisu ben Nazareth amen don ulok yaki kena ren haneng ki klur pernai jingit ba janai kum kilok haper thai bala ban kelapan undi de ulok bat pi ban im ban yap ringkan don kariyaki kena ren haneng ki klur pernai hang ta Jisu usen syar hari basok kenjai haber te om don kat ka bamben banyanu jor jing sok ba krem jing ya pet om don bapo nikor don jing wayaki kena ren haneng ki klur pernai kintem du
spa lagen show kandon hau kresi ali ku ken nabain yaka pinyo kinti. Kublai shibuan mis amona lingdon am taga tu kajing pulis dang dry jong pi ublai nang kot kuya pi ba unang don kat amat pi kajing pulia kajong pi ba pinang la ban shakri khambai u hajing shakri kamar shakhamat akani ka poang ina point ashik mentar ba khong san ka tabing la binga sngono ya katien kajong blai na item mesan jongi I tem mesan edi ning nong ni ai ngut u blai mi don happening jongi tem mesan edi ning nong bat ngakar pat ya baro ki khna ki hep ki badet bat baro ki bala ban ya sngo kani ka por mi la ban shashkor bingin snap ayu ba blai udon man kren happening jongi limba item mesan ni jongi shwa kata ngin ya ngan kerpat ya ka praise and worship team bakala mi lam ngi ki jong rai ban pen rehem ki min sim jongi bingin la ban shakri khamba ya ublai. And I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. And I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. Say I've got peace. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. And I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. I've got joy. And I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. And I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. And I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. I've got love, and I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Say, this is the day. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Jingaye, jingaye. Join me, kapin yanga, upright jingaye. Join me, kapin yanga, ganyaro yami, gan ay ngudi, jingaye. Join me, kapin yanga, ganra la gifti, ganra.
Parabangit beik na kabalang jongi hang ne pokse ki parabangit ne kiwei ki balang bat kerpang ye pi ki kena bat ki samlaret ki be shimbentalang ha gani ko online service jong jesang kena jong balang jongi ne ki yeng ki jong pi shua bingin ya shahmat ka bangya selok na tien ki jong blai tu ini pendam lang ki jing duai ukpa jungi ba beneng ani ka step ko try ni wan kamat ka khet ki jing isne ki jong me ka ba ai ngo e me ko try bingin ang la banyo mani lai luat ho lingba kini online service jungi ai ngo ko try me la dan rangkat ka pa ba khre e ni ki jing kren bangeng is camera men dan rangkat ha ni ka por ba sa me ka begini jing slok ni ka por kin lang ki batamen sim kin lang ba sai ki jing mot ki men sim ki jungi bagi khun kin thai bat chin rang ke jongi kin san ko trai kat um komon ga bokhui ke jong me ban im ge ji im bop nan brom teng ga bokhui ke jong me ban long gom lo ga jing shai ko trai man ga ji jaka ge jili ga baki ki dan man ga sngi ni dwai ge jing ker khu ge jong me baro i bentain pendap ker khui la ga jong balang be gi pai rngai keleng ru kini ngi ngo i pan ga ker teng ka badan bo ga bathiang trai Jesus Christ amen hagani ge sngi ka jingkran kan long halor ki kentien ki baningkong na ka jingduai ka bau trai jisu lahi kai ngi banduai ki balong ko pa jungi ubah neng long bkhut ka kerteng ke jome ya kan ni la ban shem ka gospel kat kumo Matius kelenang ban riu kat khot ka bakhandai ndrei shua bangin pet ya ka phang ga bangin kran menta ka sngi tungin kan mau shua ka e ki jingduai ka jing duai ka dei ka jing kran jongi ya ublei da ka jing yalam umen simbo khoi ya ki jingmot ki jongi lingba u Jesus Christ ka jing duai ka dei ka jing kran jongi ya ublei da ka jing yalam umen simbo khoi ya ki jingmot ki jongi lingba u Jesus Christ lani ngi la ban ong badaka jing yalam umen simbo khoi ya ki jingmot jongi ni kran ya ublei ukpa bat ngi penkut i ka jing duai jongi da ka bangi ong bangi kerpat ha ka kerteng u Jesus Christ ha ka gospel kat kumu Yohanes ha ki lenong khat saw haduk han riu kidan shibon ki khat ki bau Jesus Christ ukren shapang ka bapan ha ka kerteng ke jong u ngin kan mau ba ka jing duai bat ka por duai ka dei ka por ka ba kentang menta tingin ya pet no alar kapang ko kpa jingi bahab neng long ba khu ke kerteng ke jongme ba kpa jingi bahab neng pat ka kerteng ke jong u ka long ka ba khoi kini ki kentien ko kpa jongi u bahab neng ki pen pau ba u blei u don hab neng ka jingli ka ba mi ka long ha ei ka don ka beneng ha ka ba u blei u don ka beneng ka ba ublei udan kadan syapalat ya ka ba ubriu ula ban poi ni ban yo i ne tip da ka jing start briu ne jing start science dan lieng hau ne spaceship bala ban poi shepeneng ha ka ba ublei udan dan lieng hau ne spaceship bala ban lap sha ei u jisu ula poi hadin ba ula mi pat na kabayap bat ba ula kiu shabaneng kum ki kristan ni priang ya ki jing so thu ya ka beneng kum balat ho ha ka bible ha ka ba da ka jing start ka ba kum ki briu nyim la ban pa jo ha ka bible la tho bon sien chapang ka hima beneng la ni ka hima oblei la tho chapang ka bainong ha beneng la tho shapang ka spa habeneng la tho ba ublei udan habeneng bat la tho ba haba u Jesus Christ uduai ukmit shabeneng menta pat ngin ye pe iki kattu kat ni ki jingja ba shisha bala tho ha ka bible ki ba pen ngau scam ya ka jing don jang ka beneng bat ka jing ya le ya wan bat ka beneng bat bau blei ulong ubu khoi kat tu kat ni li jing tu khana ka jing tu khana ka baning kong ka dei ka bangila ban shem ha kitab Exodus ka lanong ka balai
Bat kani kadi kapor ha ka ba ublei ulakot ya Moses ha ka Midian ba unong yalam pan pelaj ya kikun Israel nak jinglong rau dari Egypt. Exodus kelenong balai ke khot ke baar ke ong bat u angel utrai ulami pau ha u ha ka thli ding na pedeng ka lau lenong ti ulakmi bat hakmi kata ka lau lenong kala ing da ka ding henry kata ka lau lenong kam ing du no kum Gibril nyimla man su thu ya ka khlau ka ba ing henry ha ka ba ki tnat bat ki sla kim sha thang nyimla su thu ya kata ka pen pau shisha ba ublei ubat ye ki ki ba kum Gibril nyim su thu ha ka ni ge jingja ublei ulawan ye kendo yu Moses bat ulakhat go Moses u te ulai thu hakmi manga ublei ulapha yu Moses ban lait na ye ki juti jung u namar ka jaka ka ba uyeng ka long ka ba kentang bat ublei ula kren yu Moses ulaong ngalong manga ublei ukpa jong me ublei u Abraham ublei u Ishak bat ublei u Jacob de bat day hang ni ba ublei u lakhat yu Moses ba unong yang lamban pelaj igi khun Israel na ka jinglong rau ha kari Egypt ka jing thu khana ban pen ken mau ba ka jaka ba wan ublei ka long ka ba kentang bat ka don ka jing ye lek ya wan bat ka bneng angel wan na bneng ublei wan na bneng ban keren ya Moses ini pe igi jing thu khana ka ba ar kala don ka por haba arngot ki prophet u Elijah bat u Elisha kia yai lang bat haba ki le poi harut kawa Jordan u Elijah ya ka barandi jong u lani ka kluk lani ka jankuk ula kli ya ka bat ula tiet ya ka jong kawa bat ka kala klat arliang bat kilaya baro arngot sha shiliang kawa Jordan yang ingin siam ha kitab jung kis iem kitab baar kis iem gelonong ka baar ket khot ka ba pra tikat ba kilanang yayai bat yakren hakmi lapau ka kaliding bat ki kulaiding ki bala penyakhlat yaki barongot bat u Elijah ulali kiu ha ke eryong sha beneng u Elijah ula kiu shabneng da ka kaliding ka jing thu khana ka ba pen pau bakala bandon ka jing lek bet shabneng da ka jing start breu ngam nge nyin tip sha u Elijah upoi tam ka jing thu khana ka ba shisha ha ka ba u Elijah Elisha ki don nang shishilang ka Jordan bat ha ka ba u Elijah ula kiu shabneng da ka kaliding ha ka eryong ula kiu shabneng da ka kaliding bat ki kulaiding kajing tu khana ka balai kaladon ka por ha ka ba unong ya tu lupa Isaya ula yu e yaublei kit khot na ka Bible ki ongkum ni kaning inchem kitab Isaya kelenong ban riu kit khot iwe hadu lai ha ka snam ba usim Usaya ula yap ngala yu e ya utrai ba uda shong halor ka ket bajrong bat balapen kentiu bat kajan simpiar jong u kala pendap ya ke tempel ki seraf kila yeng haneng jong u uwe uladon riu teli kitab niang daki arteli utap ya laka khmat daki arteli ru utap laki kijat bat daki arteli uher ki uwe ula perta ha uwe pat ula ong ubakoj utrai ki pai ka kendo baro kadap da ka burom ke jong kini kidi ki jing i jong unong yo thu lupa Isaya bat kani ka dai ka jing thu pau jong unong yo thu lupa ya ka ket ublei bat ublei ulong ubakoj
Bada ka jing start beriu nginum lap ha kadon kani ka ket ha ka ba u Isaya ulayo ha ke jing itu pau ke jong ka jing itu hana ka basah. Kaladon kapor ha ka ba u Yesus Kristus ulayalam kerpang yaki laingot kesenran u Petrus u Jacob bat u Yohanes syaulum bajrong bat lapen keladur ya u hakmat jongki hakmat jong uti kala hakmat jong uti kala tengshan kum kesngi bat ki jan jong u kilalong li kum ke jing syai hakmi ru u Moses bat u Elias kila pau haki kidaya keren bat u ya kan ni ke jing tu hana ngila ban syam haka gospel ka ku Matius kelenong hatnyo bat Markus kelenong ka kendai ki jan ki la long li kum ka jing syai hau ni ulum ka jing kala dur ngila ban sngu thu ba ki senran jung u kila yu u Jisu kum u Jisu ba ki yu man kasngi lani hadu hakata kapor ba ki kiu syuk tau lum bajrong bat u henre la keladur jung u bat ki jan jung u kila long li kum ka jing syai kani ka jing li jung ki jan jung u kum ka jing syai ka long namar ba kamet u Yesus Kristus kala long jing syai bat kata ka jing syai ka sam na ki jan bat ki jan ki la long li kum ka jing syai la ban pensirim kum ka jan ka basop ya ubal ubame ha ka por men met na ka jing kendo u Yesus Kristus bat u Moses bat u Elias hau ni ulum bajrong kum balayat hu akan ka jingja nis ngau thu ba ka don ka jing yele yawan bat ka bne ka jing thu khana ka basan ni te bu Yesus Kristus hadien bu layap la tep ye u bat hadien lais ngi ulami pat uladon sau pos ngi ha ka perthai hadien bu lami pat bat ula kiu shebne ke gospel kat gumu Lukas ke lenong ke arfusau kat khat ke san huai ke ong kalajate haba udang kerku yaki balara ya u syabne kalajate haba udang kerku yaki balara ya u lara ru ya u syabne kikam ki apostol ke lenong ke beningkong ki khat chipo khat wei te haba ki dang yakmi shan syabne kat ba udang kiu hakmi arngot kirang ba kilayawan yang hajan jongki haki jan ku balik ki bala ongru korang ba galilaya ba lei piang kmet chabneng uniu Jisu ya ubala shimno shajrong napi shabneng unwan ha ka ju kerukom kumba pilayo i ba u lale chabneng u Jisu Kristus un swan biang bat kan long ka rivers kumengi ibu lek kum taru boun wan bat ka jing start breu kam lap sha ka bneng ba u Jisu ulai ka jing tu khana ka bandriu usol jong ka Tarsos u ba penshita mi Kristan ulaya kendu ya u Jisu u balami bat u balaki sha bneng bat u Jisu balaki sha bneng ulawannya kendu yu sol ha ka lenti jong usol syat Damaskus ha kata ka jingya kendu usol ula hap na ukulai bu usyong ula matla bat hadien ka jingya keren baru Jisu ula kelalong u apostol bakrau bangi khot u apostol Paul usol ude u bopen shitomi Kristan bat ha ka lenti syat Damaskus ulai ben le ya kata hendrei shwabun po syat Damaskus ulai kendu ya u Yesus Kristus ubalami pat ubalakiyo syabneng kikam ki apostol kelenong ka bakhendai kit khat lai hadusan ki ongkum ni dekat ba udang lek kalaja bu ulapoi hajan Damaskus bat kindet la tengshan lap saudong yau ke jingshai na peneng ti ula kelon kram hakendo bat ulaya sngo ya ka ktin ka pa ong hu a sol balei me pensitam ben yang ute ulaong melang ue atrai de ulaong ngalong u Jisu ya upa me pensitam ben
jingnya tu khana jong ka jingnya day bat uba na beneng bat ka penken mau ya ki ki bapla lani ki balong supernatural bahkan ni jingnya ki jongi kaya day bat ki ki balong supernatural don Gabriel ki bom nget badan ublay ki bakhat ki ethis ki kena baki Gabriel ki bom mane blade hauru ki haba ki duai she ublay thau jong ke jingmut dor jong ki kena yangi ba haba ngi duai she ublay thau jong ke jingmut dor jongi ne ke jingmut jongi lani u mental idol nagi ni je tu khana bingela yo ha ka ni ka si na ka bible ngin snow scam ba ublay u bangi duai day u bangi shumut dor day u mental idol ka beneng ka don ka ket ka don ki angel ki don ka paradise ka don bat haka weges ngi baro ki bangai tau Jesus Christ ngin sayo shong junom habneng u apostle Paul haki jing itu pau jung u lan ki vision u kren syap hang ka balai ka beneng bat ka paradise ya kan ni latho akashiti ka ba ar chinong koren ka lenong ka ba khadar kabangi yo ka jingsu thu baka beneng beningkong kadai kani ka badan kal air kilo kabangi khot ka atmosphere ka bagi hair kisim kido umta ka beneng ka baar kadai ka badan ki babon ba ki galaxies badan ki klor bat ki we ki met beneng kum ka sngi ubnai bat ki we de bat ka beneng ka balai ha ka ba ka don ka khet ublay ki angel lani ka bakhot ka paradise ha ka ba ka jing start brew kamla ban kot ki bon ma ki jing tu khana ba phla ka bible bat ka bangi dei ban kan ma ko long ba ha bangi duai ko pa chingi ba habneng long ba khu ka kertang ka jong me nyen kan ma ba don ka beneng bo don ublay ba shang ka khet ka beneng uba long ba khu ublay uba pensha skor uba pensha iki skor ki jang u ban sngow yang ia bangi tuai ublay uba tip paro syapang jongi nakam tak uburam ublay amen ngit pilaya sngap ba pilaya sha skor bhai ke ka ba I tememsan edin nong ilapan sngap apo jongi ilapan sngow hangi lemba ikitu ki khubor ki balong shisha ka jingir khuingi we pi we to blay na kur khu ye phi te memasan ni ki kasam ka jong phi khanang bi philang la ban shakri khamba yu blay ke jing shri ka jong u hani ka poang ina point shka bawai but shobing ina poi shatang ngin ya rwa ka jing rwa ka bandrus pa nyau na ba thamai but sun spark khandai pu ar ngabrim but hadien jok ta ngar kar pat I te memasan idi ning nong hi bin bela jingi na kar kur khu benwai thao ki simbaro badiu barong blajit hala kak tin ki yaro ublay ulong jing it ublay u itungin yaro ublay u it yanga lada u it ki simbarit ublay u it yanga iway sim ying in ha klem ka jing tip ipa u it ki sim red ban yarap u blay u it yanga u blay u it tungin yaro u blay u it yanga lada u it ki sim barit u blay u it yanga jing badul shisha u it ki tiu kula pasa u blay u it yanga u blay u it tungin yaro u blay u it yanga lada u it ki simbarit u blay u it yanga ngin long ki sin tiu jong u trai ban pen yêu bi lari in tin shan kum ki krur pernat u blay u it yanga
Tang ini wai. Tu ai ba ke jing ai e ke jing Jesus Christ bo utrai. Ke jing e ba ublai ukpa jing ba benang. Lembak ke jing selok ke bathiang ke pencai bor ke penangkat ke pentingan ke bayarap ke jing ublai umen siam khoi. Kini ki jingker ku ki lai person way ublai ba em. Tangi ngi syakri ngi mane ngi ro. Kin syang sa rangkat kin yalam yang ngi ku jaseng kena yang ngi ka balang yang ngi ki pai reungai keleng ka pertai mentabat halakar taru. Amen.